Kaburam bat ke jingiaroh shau Blei ubri hok banyo ke buram baro. Hagni keski gin lej ban pusan na ke tien ke jong Blei. Bat ngi pulien ke kitab sam ke lenong ke ba ar pu ar. Kerkhot ke beningkong ke ba ar bat ke balai. Kintien ke baong ublei jonga balai mela ieno ayanga. Balai me jingai kata na ke bayarap yanga. Panai kitien ke jingkerhu jonga. Ublei jonga nga kaang mensingi. Henry mempen sngo men miedru pan ngam skap jar. Henry melong uba koi me uba shong haki jingiaroh ki Israel. Kebeningkong ang iyo hang ni kanigri ke sam jong ke jingithu lupa. Hagabo David haga jingbayan par ke jingpen pau ke jong men simbukoi. Wala banyathu lupa ya ke egabo Jesus Christ un sha halo jong ke ding pna. Kani ke long ke kentien ke bau Jesus Christ ru kren. Haga ba men bau Jesus Christ dan halo jong ke ding pna. Long ablei jonga balai mela ieno yanga. Kadi haga por bau Jesus Christ la kit iki pop jonga bat jong pi. Ki pop jong ke pertai baro. Haga ba kani ke pop ke la penya klat yau kupa bat yau kon. Kebala pelong yau Jesus Christ ban kren ni ki kentien. Pan the Lord jong kani pat yis ngotenat bagini ki kentien kam dai tang ke jing kren. Kadai ke jing pendap ya ke jing yatu lupa. Ke jing ikai ke ba ar pat ke bangi don kam ban yo leng ba kani ke jing pule. Kalong ba hang ne unong ruai sam uyai lenti lese ha ke jing yam. Haga ba usngo kum ba ublei ula ieno yau. Usngo kum ba ublei shim ladon banyerap yau. Kadon ke jing sngo jengai na ublei. Hatu pila judon kum kata ke jing sngo ha ke jing yam. Hatu ke julad kalau judon ke por ke pisngo kum ba ublei shim lawan banyerap yapi. Hagar kot ke ba ar norwai samwang ngakang mensengi. Bat men miedru ngam shim la ngap jar. Lesi haga jingya lenti ke jong piru kadon ke por fila duai bat sengi bat mied. Nak benda ke no ke ba pi yai lenti ke ba pisngo pimla banyele dala ke jong ke bor fidon kambet ya ke jingirap ke jong Blei pisngo batang ublei bala banle ke kamba ke shisha kwa banitu epi ke baningkong ublei uyo sngo ya ke jing duai ke jong pi. Kebaar kamdon kebamla baru Blei. Di Henry kebasngo tenat kelong hakini ke kitab sam. Hadien jengini ke jingkeli syapang ke jing sngo bau Blei ujengai no lani ke bau ie no. Ke hadien jong kini ke jing sngo bau Blei shimna sngap lani pensyashkor ya ke jing duai. Kedekot kebalai ke ong. Henry melong ubakuai ame ubashong. Haga jingiaroh ki Israel. Ka jingikai ke bakodor ke bangila ban yo hang ni galong. Bau Blei ukwa yang aba dia pi begin shania hau. But ke wei na ka jing penpau ya ka jing shania ka jing ho Blei ka di ka jingiaroh. But ke Bible ke ong bau Blei ushong haga jingiaroh jong ki Israel. Pada sishang aku aba fintep bau Blei upenpau ya ka jing don rengkat ka jong habang yenang banyero yo Blei wat hapdeng jong ka jing sngo jongi u Blei ujengai lagi wat hapdeng jong ka jing sngo ba u Blei shashkor ka jing duai ka jongi henre wat nom yai ka jing sngo maka ktien ka jong Blei ka hikai u bahok u baru yai ka jingai la fidon ni ka jingai ye ro yo try wat hapdeng jong ka jing sham ka jong pi ka bam sngo tanat. Namaru Blei ushong haga jingiaroh. Kani ke kentien ublei ubakhuat ushong haga jingiaroh ki Israel ke krenchpang ke jingdon rengkat ke bapau. Ublei uiet ban penpau ke jingdon rengkat ke jung habang yeroh yu. Ublei uiet ban penpau ke jingdon rengkat ke jung habang mane yu habang aingo yu. Haga jakai ke bagian syuut sa in kenyum sa nisgo tu kamlong ke basuk
ngemla klem de bo jingkeli ngemla klem de sngo artetien henry tungin job no ye kita ki jing sngo baro da ke jinget lengba ke jingiaroh ke jingiaroh Blei pada pengiaroh yo Blei wan ban shong kita ke jingiaroh ket ma ba ke jing don ke jong Blei ke dap ke jing suk ke dap ke jing keman anget skam bani ke skiru pengiaroh yo Blei compare ke ke fis ngo ke jingem ke jong pi penkut no kita ke jing sngo ta ke jingiaroh yo Blei namar ke jingiaroh ke day ke jing pen pau ba pidon ni ke jinget bat ke jing shania ke skam ho Blei pinamla ban ong ba pidon ni ke jinget lara ke kot tang ha ke jing artetien ke jing knyum bat ke jing sngo ke bam sngo tenat lani ke bam edei bat ke jing shisha namaru Blei ting teng usha ngi begin nyai lenti kombo try Jesus Christ haban nyai lenti mo kupa jung usha u bon haban nyai lenti na kita ke lenti reke ke begin kaman le kalong tu ngi ro yo Blei namar bu Blei ushong ha ke jing ro ke jong ki Israel ru shong ru ha ke jing ro ke jong nga bat jong pi plen kur khui pi ke ski baro ko ai ba wanam klat Blei e de pi kom ba pi long amen.